Kani kede kekenhon jong ki Nongtrei ki Batrei bela ha ki Ïing Briew ki ba hapok kshatri jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union ki ba naduk kesnem arhajar khat ar shaneng. Kila Dawa na ka Sorkar ban ithu no ia ka kam jong ki bat ban pensyong dor Ryntih ru da ka Jingsiew bainong ka babiang bat ka balong Ryntih ya barok. Ha ka arpo tarik mentau benai rempang arhajar arpusau ha ka jengya kendua bekinong patai Khubor ha Shillong Press Club. Kani ka kenhun ka lapin ken mau biang ye ki mat jing Dawa jong kani ka seng sya ka Sorkar. Kenang ban wanra ya ka baha ka miat ye ki Nongtrei ki Batrei Ïing Briew. La ka long ye ki Batrei kenta lani ki Batrei sengi. Bat ki Batrei da ka basa ha ki Jakatrei. Ya ki mat jing Dawa jong kani ka kenhun da kershan ru da ka seng National Domestic Workers Movement bat ki mat jing Dawa jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union ki balabo ahkmat ka Sorkar kentup ban yo no ya ka jing itu na ka Sorkar ya ka kam syakri Ïing Briew ba ka Sorkar kan thau no da ka an ban ya da kerpang ye ki ban lat ni ka jing sha akren to men jrong kti ye ki bat ki wede ki rukom thombor da ki ba ai kam ye ki ka Jingsiew bainong ka Ryntih ya barok ban pendung no iki ha ka welfare board ka jingkershan ha ka pang ka shitom da ka ba register Ryntih ya barok ki Nongtrei Ïing Briew bat ki wede ka jing Dawa ha kini ka jing ya kren ba kinong pathai Khubor kani ka sengkala pen pauru halor ki kattu kat ni ka jing ki bagi dekot ki ya kendu ha ka kam jongki ba kentup ya ka Jingsiew ka baduna ka jing trei bun kenta ka bam yahap kat kum ka Jingsiew ka jing sha ot bainong ha ba pep trei ha ka pang ka shitom ka jing sha kren to men bat ki wede ka jing On behalf of all Meghalaya Domestic Workers Union, would like to welcome to all the media team to be present here for today's conference, and also I welcome to all the union leaders of the Domestic Workers Union and the DICE member who are going to be discussed about today's conference with regards to the issues and problem of the domestic workers which are facing today. And this conference is not only conducted in Meghalaya, Shillong, it was conducted in all over India. So once again, I welcome to all of you, and now I hand over to our Vice President, Nongtrei. Na kami kapwa siya kawin nilaju pelong yang di conference hakaba nilaju hakakateng hijong ka movement hanggang nga long kong Vice President jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union. Debengin po ba bonsin ba ya kakam ka jongi ka Nongtrei Ïing Briew ba ka Sorkar kan itu no yang ikum kawin na kijay kam. Nama kiba po na kiriw katay hangni hapo sa Shillong jongi diki hajar ki long kami kiba iamda ka di kakam ka Batrei Ïing Briew hakaba kipendap ya kaya ka sem ka jongki haka jing iam ka jongki ka baki pentelong ka ba mana kasi dan ibu hakama jong Sorkar kay ba bonsin nila aju kapa ya kali ka jing Dawa ba kan itu ya kakam ka jongi kenap ninyo yang kita kila jingada la bakin thau ya ka ai na ka benta kita ki Nongtrei Ïing Briew ba induk dan kan yang tara jing itu ba min khamtam hakaba dan idon haka an kamun ladang ini na ye mangine tre shekiwe pat ki Ïing Briew bagi dan yang tak kajing singan wala kan long hasinong ne syaba ju hasinong te kajing kam kajungi kalong ga habangi dan ki Jakatrei ne ki Jakarta kajungi kamun ke kabangi jule kajing trei jungi ki Batrei bela Ïing Briew hoy ka Sorkar kala kentup yangi hapo ka kapten jong ki lebo Henry kabang kwa on kran ne kalong ba ni kajing trei kajungi ki Batrei Ïing Briew kamlong ki jing trei ki barang kum ki construction workers ki bangi trei hapo ki jinga ki pai ba mo hapo ba Henry kakam kajungi kalong shadien jong kajing khang ka bakam te hang tu hapo ke ai ka bakan ja ke ai ka bakan kam jungi nimla antep te nakta kadang bidan kam ya kata ka security ka ba undan kata ka jinya da bakam nak banta jungi ki Batrei Ïing Briew te pun sien hiru ngina ju summit lu ya kini ki memandam aman bada di conference nak banta kini ki mat jindawa ki jungi nak Sorkar bat hadu kat mata ni pat juyok semua yang kata ka jubab ni kanong ka jing jubab nak Sorkar ka bangi yo semua ba kan poi ke ka jing sha ko hapo ka office movement ka jungi ba
na kalian Sorkar bahkan dan kedua kajingket dia kena mata kam macam ni. Dia bon hi bahapok Shillong ini tadi Nongtrei Ïing Briew kemun bangin betul ni yang kasar macam ni macam pun kicing apa yang kasar macam ni pakam tam kibabon hi nagi nong bela ni de kibong nang kibong stan. Te ni haban kemun yang kani kakam ke Nongtrei ni shime kani kakam ke penhe pensan ki di bijong ni kamai mana kasih kamar hakabang lena hakajing kulit. Te lada kasyukot bet tang hakunta na ni penhe pensan ki khur ke babon ke jing Dawa pakam tam kapathe mata kabarem kaba bon sien na kawai ko posha kawai kimar ban kimati ru kikiu te kaba bon sini ka pendola nanti ki khamta government nila bo ya kita kimi dong besu nila dong wich kar mo nila puni ya kita dor batre hoi ki babon ki member ki jongi nila yo kat kum ka dor nila bo hinre salan sa ki babon pada ki don ki bangin pat yo iru ya ki dor ki bangin labo kat kum union. Te nama kataru nilaju kerpat yang Sorkar bahkan bu yang kata kaduan kabayarin kat kena menila ban lang kumba lang kiwe ki patre menila ban benda bayin kesam jendre yang bukan mentaru ka perlu yang union bahan ba utang yang masih ba nila pemi yang kadua Nongtrei ba kalkum ka jingtre kalkum ki kam Nongtrei te ban kau yang kacing kapal kalau mengindan nak Sorkar bagian ayo ini kata kala cinyada, bah kan ayo yang tadi legal dan social kerana medical protection. Berkunjung bah kalau kaniai ada compulsory registration malah ada hapo ka Meghalaya ka jungi ada nila apa kau di Nongtrei Ïing Briew niya ada registration kamu nama boleh hapo movement mentah kedang tahun tunggu lai hajar kibala register hapo movement hele kibapun kibadam dan siapa juga di movement dan ni kuat akan dia aware bapun kibatre Ïing Briew itu watang hapi kini kisnya kibalada bro kisah kibajuya bandai bazarbe na kau kaca kasha kau kidang lak kibapun kibatre Ïing Briew kumani Tengi dapat dari si tang nak kalian Sorkar ada kala akan nilai yang kata compulsory registration kila akan ulang di Nongtrei Ïing Briew hakawai syatri jong union le si nama break ba ni so kumen cibon bakadon kani government nama laling ba dari government kalau kau kasur nak benda juni Nongtrei Ïing Briew bangin bangin yang kajing kabang ia kenduk hakajing jakatre jakata bakakam kajing kapaman lah kasih te nak kata haba niya kena niya kata ni ba dia sebangi ki Nongtrei Ïing Briew milado nak kata jing kata ka movement ni long betang kum kinong Dawa mo hinre ni don kata ka na movement ni yo ya kata ka pang ba ni don ya ka training ki ba ai ji ka ini ba le se kum kita ki member ki bangila register ya lagi kum kita ki Nongtrei Ïing Briew bangila Nongtrei Ïing Briew dah akor kebulong kaktian katliat warha kalian kebaik kejuni bat nak kalian jaga movement menjiyok training hakuno ba nila bang train lagi hakabang Peit yaki ba pang bastong nila sumari ki bala punen bat yaki ban sumari ki kilure te habang dahu haka we kalian habangi pakhat pakini kikam kibamangi hinala yang ini bangile no senyang syaki we paki Ïing Briew haka ba onde pakate tang yitu ki yen jogi tra ki bagi Nongtrei hinre kalong bangi ka hakaroi kapari jogari bro ko we namalada nyimdan ile singimdan ki Briew ki Nongtrei Ïing Briew ko mani kamot itu kitra bangile Nongtrei ru hakai kinomongyo ya kata Khubor bagi mi bagi yu kini benda ya kakam ka bagi dia benda hakajing ilmu jogi ka papen telon hi ya kajing yo jengka jogari pa ya kini kakam ka bagi Nongtrei berkunjung bagian ai tak kentuk no ini ya ai ini yang tak welfare board hakabang nila dan menyo jing mentoy hakabapun kita di welfare scheme kumangi kiba Nongtrei kami Ïing Briew ke kumpai ila ong yang jang bahkan dengan sini bau kiwe setiap lu ila pelong yang ketiga tu program hakabang penslo siang Sorkar bahkan yang ketiga election government
kini election MP bala ni kerman ru ba ni don hiru kajing kerman ba kan ke Sorkar ka banwan bansensha kan siam dia kan dia kajing gampa kajumi makan itu no ini kum Peit ki batre Briew kum kawe dan kam